Ha ka jingpeit jingmih jong ki Raij Malaysia la kiba la jied ïa kane ka phang kaba sngewtynnat haduh katta katta. Khamtam ba ngi shu dang pyndep pynkut ïa u snem Jubilee jong ka jingkyrmen. Ki la jied ïa kane ka phang ban ong ba wat la u snem Jubilee jong ka jingkyrmen u la kut, hynrei u Khrist u dang bteng, u Khrist u ïai long mynta bad junom ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Khamtam na ka bynta jong phi ki khun samla, kane ka mat ka dei kaba sngew kongsan haduh katta katta. Ba kane ka mat kaba la jied ka ai mynsiem ïa ngi haduh katta katta ban ïa puson lang ha kane ka step. Te na kata ka daw samla ba ïeit, kane kam dei tang ka phang pdeng u Khrist ka jingkyrmen jong ngi. Hynrei ka dei u budlum na ka bynta jong ngi baroh, khamtam na ka bynta jong phi ki khun samla. Shai nga ban sdang da kaba nga kylli ha khmat jong phi, da kaba nga buh ha khmat jong phi ïa kane ka jingkylli. Kaei kata kaba ai jingkyrmen ïa phi? Kaei kata kaba ai jingkyrmen ïa phi kum ki khun samla ka jingim jong phi? Hato ka dei ka spah ka phew? Hato ka dei ka jingnang jingstad? Hato ka dei ka kam kaba phi trei? Hato ka dei ki sap ki phong kiba phi don? Hato ka dei ka jinglah bor ka jong phi? Hato ka dei ki paralok kiba phi don? Ne hato ki dei kita ki jingpawnam jong ngi ha ki lad pathai khubor kiba ngi ïatylli ha kane ka juk jong ngi mynta? Kaba bun ki briew ki sngewsarong bad ki sngewkyndew ba ka don shibun ki nongbud kiba bud ïa nga, la ka dei ha Instagram, la ka dei ha Facebook page jong nga, ne ha kino kino kiwei pat ki lad pathai khubor. Te na kata ka daw para samla ba ïeit baroh, bun ki samla mynta, kaba bun na pdeng jong ngi ngi long kiba ïoh ha ki phareng, connected digitally but disconnected emotionally. Ngi long connected digitally, lyngba ki lad pathai khubor. Hynrei ngi long disconnected ha ka rukom pyrkhat jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi bun kam bun bad bun kiei kiei. Hynrei hapdeng jong ka jingpyrkhat jong ngi teng teng ngi sngewthuh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Bad ngi ïoh shibun ki jingtip. Kaei kaba ngi ïoh jingtip mynta? Baroh kiei kiei ki don ha khmat jong ngi. Shibun kiei kiei kiba ngi lah ban tip. Ngi lah ban tip na ka pyrthei baroh kawei. Ngi ïoh shibun ki jingtip. Hynrei teng teng kito ki jingtip ki pynkylla bad ngi. Te na kata ka daw, nalor jong kine kiei kiei baroh khoit, kaba ban sa ïa ngi ka dei ka jingkwah ba ngin kiew shakhmat ha ka jingim kaba baroh ngi don kata ka jingangnud, ka jingtieng ïa ka jingsharim, ka jingkhuslai mynsiem ïa ka lawei, ba ngin tip kaei ka lawei jong ngi kan long. Bad teng teng ka jingkulmar jingmut namar ngin sngewthuh ha kano ka lynti ba ngi dei ban ïaid, ha kano ka rukom ngin pynshong nongrim ïa ka jingim jong ngi. Te dei halor kane ka nongrim ba ka Balang mynta ka sngi ka buh hapdeng jong kine ki jingïohmad jong ngi ha ka jingim, ka Balang mynta ka sngi ka buh ha khmat jong ngi ban ïa puson ha kane ka sngi burom jong ka baptisma ka jong u Khrist. Ha kaba U Blei u la pynpaw ha khmat jong ngi uei u Khrist na ka bynta jong ngi. Bad U Blei u pynpaw ha khmat jong ngi ruh ngi dei kiei ha khmat jong U Blei. Ha kane ka sngi burom baptisma jong u Khrist, U Blei u pynpaw ha ngi uei u Khrist na ka bynta jong ngi. Bad U Blei ruh u pynpaw ha ngi ngi dei kiei ha khmat ka jong U Blei. Te na kata ka daw lada ngi ong ba u Khrist u dei ka jingkyrmen jong ngi, ka baptisma ka dei ka tynrai jong ka jingim Khristan jong ngi. Da u Khrist u dei ka jingkyrmen jong ngi, ka baptisma ka dei ka tynrai jong ka jingim Khristan jong ngi. Ha ka gospel mynta ka sngi kaba kren shaphang ka baptisma jong u Khrist, ngi don shibun ki mat kiba ngi lah ban puson ha ka gospel mynta ka sngi. Ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi ki samla ka dei kane, ba da ka baptisma jong u Khrist ngi ïohi ba U Blei u dei U Blei uba wan sha ngi. U Blei u dei U Blei uba pynpaw ïa lade. U Blei u dei U Blei uba buhrieh ïa lade. U Blei u pynpaw ïa lade. Bad U Blei u dei U Blei uba wan sha ngi. Gospel ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u la wan na Galilea sha ka wah Jordan ban shah pynbaptis ha u Ïoannis. Ka baptisma jong u Ïoannis ka dei ka baptisma na ka bynta ban pynkhuid ïa ki pop. U Jisu u dei U Blei ubym don pop ei ei. U pyndonkam ïa kane ka baptisma jong u Ïoannis. Hynrei u jied ban ïeng lain lang bad kita ki nongpop ban shah pynbaptis ha u Ïoannis. U jied ban ïeng lain lang bad kita ki nongpop ban shah pynbaptis ha u Ïoannis. Kane ka dei ka khubor na ka bynta jong ngi samla baroh. Ban ong ba U Blei um ap haduh ba ngin ïa long kiba janai ban ïeit ïa ngi. U Blei um shym ap haduh ba ngin ïa long kiba janai ba un ïeit ïa ngi. Hynrei U Blei u wan hapdeng ka jinglong nongpop jong ngi. U Blei um shym ap haduh ba ngin ïa long kiba janai ba un ïeit ïa ngi. U Blei u ïeit ïa ngi. Wat hapdeng ka jingtlot briew ka jong ngi. Para bangeit baieit baroh. Ka mat kaba nyngkong ba ngi ïoh na ka jingpule gospel mynta ka sngi ka dei U Blei uba wan sha ngi. Na pdeng kawei ka jingjia kaba jrong ba ngan ïathuh. Hynrei nga shu kwah ban shim tang iwei i mat na kata. Ha kaba uta u khynnah uba ym ïeit Blei uba ju leit ban shong ha kawei ka klas jong uwei u lyngdoh uba hikai hapoh kawei ka university. Ha kane ka university une u lyngdoh u hikai ïa ka subject theology of faith. Bad une u samla uba ym ïeit Blei uba ju leit shong khnang ha kata da ka jingmut ban ïoh ban kren beiñ, da ka jingthmu ban ïoh ban wad dong wad nia ïa kaei kaba hikai ha klas. Ha kawei ka sngi u la ong ïa une u lyngdoh, ba phi tharai, ba phi tharai ngan shem ïa U Blei. Ba phi tharai ngan shem ïa U Blei. Phi tharai ngan lap ïa U Blei. Une u lyngdoh u la sngap shiphang. Ba hadien nangta u la ong ïa uta u samla, u ong, ïa kata te ngan ym tip. Ba phin lap ne em ïa U Blei ngam tip. Hynrei tang kawei kaba nga thikna, ba U Blei un sa shem ïa ngi. U ong, la phin lap ne em ïa U Blei ngam tip. Hynrei tang kawei kaba nga thikna, ba U Blei un sa lap ïa phi. Bad U Blei un sa shem ïa phi. Na kata ka daw, gospel mynta ka sngi, ka baptisma jong U Jisu Khrist, ka ai ïa ngi kane ka jingkyrmen ba U Blei u ïeit ïa ngi. Um ap haduh ba ngin ïa long kiba janai. Ki kmie ki kpa ki ïeit ïa ngi. Tang ba teng teng ki bun ïa ka kyndon. Ngi ki briew haba ngi ïeit, teng teng ngi bun ïa ka kyndon. Ngi ong ngan ïeit ïa phi lada phi leh kane kane kane. Ngan ïeit ïa phi lada phi long kumne kumne. Ngi ki briew haba ngi ïeit ngi da buh kyndon. Hynrei U Blei u ïeit khlem da buh kyndon. Samla ba ïeit, kane ka dei ka jingkyrmen jong ngi. Ba U Blei u wad bad u shem ïa ngi. Bad U Blei u ïeit ïa ngi. Wat hapdeng ba ngin ym long tang ki nongpop. Bad U Blei um ju